ïa im kum shipara, ngin pynphriang khubor babha. Shi tylli ha ka jingïeit, shi tylli ha ka jingsuk, ngin ïa im kum shipara, ngin pynphriang khubor babha. Shano ko Trai, shano ko Trai ngan leit? Me don ki ktien, ki ktien jingim. Ngi ngeit ha me, ngi shaniah ha me. Ngi ngeit ha me, ko Trai Jisu, ba me long nongpynim. Meidu, nga ai khublei ïa phi. Phi la katno snem ka rta? 90 snem phi pat ïadei te da peit, da peit ka. Phi ong mynta phi shu sah kajuh kajuh ïa wan tang nong, wan tang nong lai kyrhong. Ta ym tip mo wi dei pasa Protestant wi sa ïa ka ïa nga. Wa hapoh khmat to ruh ym ri ba ïa shai shai kti. Wa ong phi kyrteng ïa nga shu kyrteng ong kyrteng kata. Ani ba dang Protestant ïa ka ïa ka du sentu. Ong ka dei da kti na jong tang tu padar Henry. Wa nga ngam sngewtynnat ban ong sentu, nga ka sngewtynnat ban ong sentu. Wa mynta u ti u juai te mo. Ba u dei Pnar ma u te. U dei Pnar sa ba kyrteng du mynta ki pynkylla ka thoh kata ka ni kata ki. Ka mut aïu ne ka haba jer ïa phi mynshuwa dei sentu. Ne ka sentu ne. Sentu. Sentu mo. Jer sentu ka jer ïa ju don ba ong sentu. Hadien tang da ki la thoh ka kot hapoh skul, ïa ki sa pynkylla. Oh. Haduh ba leit skul ka sa sentu, ma shu sentu ma leit skul. Ma leit skul ti na skul step. Nga la jang ne skul step nga. Oh, tang skul step mo? Te ba da dei ba ka ki me phai phai ne. Ïa khun khadduh ka leit skul seno wan pan to inspector. Ban buh ta po, oh, sor ki me phai. Ka ban buh ta ki me phai ta. Ba don peit khun khadduh ha ïing, ban peit ka ïing ka sem, ban dai mo. Dei. Kim ïa phah. Ki peit ki mon ki mnai ki. Te ngi bna naduh mynta ruh wat pat ba nga wan sah hangne kum u bordar ha ki 83. Bna hi duh syntiew, duh syntiew, duh syntiew, duh syntiew, hynrei ngam pat ju ïakynduh ïa phi. Ngam pat ïathuh. Em, la shu bna, namar khamtam ki kam babha. Phi la long ka nongkhaïi khaw ba slem bha mo. Nga poi ïa ka sohïong, nga poi ïa ka, nga poi nga die jaiñ mynshuwa ka jaiñ ngam shu ïahap, ngam shah noh sep ka jaiñ. Nga die duh khaw. Nga poi pa kylleng kylleng kein. Haduh mynta ïahap u khaw. Bad u khaw, haduh mynta khlem pynduh u khaw. Pu beit u khaw. Phi la leh shibun kam isynei mo? Teng teng mynta ai. Ba ïa wan pan khaw mynta, mynta pisa ai. Nga kaba leh pisa shi briew ngam ju da kheiñ. U Blei um ju ïa noh ïa nga. Ba phi wan ai, ai, phi man ai. Katno da ki paralok. Nga tharai ba phi la. Lada ba phi khlem pan shuh te ki kmen. Ïa leh ento. Ka leh, lada ngam ong to u briew. Wat ju khuslai duh. Na ki ba ma kane ruh, kita ki da leit shabar la wan shisien. Ka dei. Ong tang ngam leit. Pynpalei ka mynsiem. Da long shisha kumta ngam da sngew khohñiuh ïa kein. Ngam duh thanei, ngam kwah duh thanei ta. Ngam leit u ai hi ki jingbiang. Dei. Shu sngew shipor shipor. Phi don bun ki jaka ki puta ruh ma duh? Dang don. Ka don ki jaka khyndiat khyndiat. Kane ka kper te sha krek dang don. Kane ka kper lei kaba heh ba phi buh thmu ïa u ban shna ïa u. Na bakla ka nga mynshuwa ka la ïan pan ong missionary school ba ngam ai. Nga ban nud ba kwah ban rep. Ban rep mo? Ban rep. Mano ban rep mynta? Khun ym don im don. Mano ban peit nongtrei ym ïoh. Dei. Shu buh mynta ka tik sha rep ïa ti rep pasa rep shu ti ki dang don. Tangba U Blei u sa pyni ïa kaei ba dei ban leh. Hun beit. Hun beit. Phi don katno ngut ki khun? Na bun kiba la khlad. Phra ngut ki khun. Kha phra ngut. 10 ngut nga kha. Tang sah pat? Mynta ki sah saw ngut. Sa ngut. Oi, kynthei lai ngut. Na kine ki khun 10 ngut don kiba la long Khristan? Ki don te kine kiba mynta te ka ba heh. Uto ba la khlad u la long Khristan ruh. Morning. Oh. Tang ba pat don kita te ki dang mong Khasi baroh. Bad kita ka khun 11 ba leh. Mynta ka la don khynnah Katholik. Ai, no, ai, no. Te dang mynno phi dang long Katholik phi? Nga la long mynta la don ada 5 snem. 6 snem la don. 6 snem dei. Balei phi kwah ban long Katholik? Phi mynshuwa phi dei ki nongkyrshan ba tyngeh ïa ka Seng Khasi mo? Te kaei ka daw tharai? Ba dei teng teng ong ïa kata ka la bun ïa kyndum kynram, ym lah shuh ban pyrkhat shane shatai. Ka pyllait noh ïa kita phar baroh khoit nga sait lut baroh. Nga kylla hi ka mynsiem da jong ka kwah hi ba kan long Katholik noh. Ngan buh da ka niam. I pa jong nga dei ba long Katholik. Nyngkong ïa. Oh. I pa jong nga. Te ba tep i lum tep. Kumta mo? Sa saprang. Nyngkong baroh i kor ba baroh ki im pat don kum i pa jong nga ba long. Nangta kane ko i pa. Mut lah ban ong ba ïoh symbai jinglong Katholik la dep thung naduh ka por i pa. Naduh i pa. Te kaei kaba phi itynnad ha ka balang Katholik? Ni ngi itynnad ba ki don ki la ngiah lut baroh khoit kine ki jong long Khasi ki. Nga la kwah ban shu duwai naduh ba nga long Katholik mynta nga khih krat nga khih kyrtang nga da sngewhun ka mynsiem. Nga shu ki style long la jong ngam ju kyndum kynram shuh. Jai jing nga shu duwai beit. Don kaei kaei nga shu duwai beit. Jisu. To ïathuh ïa nga kumno phi pynleit ïa ka sngi jong phi man ka sngi ba phi thiah phi. Oh, nga don ha ïing nga leit sha noh nga don ha ïing nga shu duwai beit te na ba don ka por nga. 3 baje thik thik nga duwai. 3 baje man ka sngi nga ban duwai. Shuwa ban khie ba shuwa. Balei 3 baje mei? Nga shu kwah duwai ha kata ka por ba ïap Jisu. Nga shu kwah ban duwai ita i jingkhlad jong. Ban ïasnoh bad u hi. Ban ïasnoh bad u. Kata ka dei ka bor mo mei? Man ka por ngam ju i pan ïa shong to rai ka dei ka por nga peit kata ba je jam. Ish. Phi i beit ki paralok ruh. Nga i ki paralok nga jlang. Tang ba nga klet tang. Don i keiñ. Te lang ta mynmiet shuwa ba ngan thik ngan kham duwai ngam thik. Mynstep shuwa ba ngan khlieh nga kham duwai kham ta diengphna ngam nang ban khlieh. Ish. Haduh katta nga long kata ka mynsiem ba jong ba ka la mon ka mynsiem ba ka la kwah. Haduh katta nga long. Mei rosary ba itynnad bha phi deng. Phi ai phi. Wanrah phi da ka sa da phi ai. Wanrah kyrpang namar jong phi namar ba. Phi shu ïeh palat khamtam eh ba. Rosary te kham shim na. Ai. Ta phi lah ban ïathuh kumno ba phi duwai? Mut. Nga shu duwai, nga shu duwai. Ni ngam da nang ba. Te hynrei phi kyntiew ka mynsiem jong phi sha U Blei. Oh, nga shu kyntiew nga ong Blei kynta. Nga khun mynsiem khun me. Ko Jisu, nyngkong te shim Jisu ke. Ai. Ïarap ïa nga ki jingwit pynkyndit ïa nga. Apa na Teng ka jong me, pyndap pynbiang ka ïing ka sem ki kam ki jam. Ai ba ngan thiah suk, ai ba ki kam ki jam ki ñiah beit. Ki khun ba kin shait ba kin khlaiñ kin tip briew tip Blei. Tang kata ngam da. Tang ki kan kin da kan da. Tang ba kan ma Jisu. Tang ba lada phi sei naduh dohnud mo mei? Naduh ka mynsiem kumba eh. Haba phi sei naduh dohnud ka dei ka jingduwai kaba kynsai kein. Da phin shu duwai nang hei nam da don dohnud ba. Nang hei phin kin duwai kumno kumno don da ka mynsiem dohnud ba kren. La hei ban pyrkhat kita ki. Ym ju don ka por ba phi sngew kwah ban leit phai biang sha ka jinglong Khasi. Don ba pynshoi ïa phi? Ym kwah shuh phi. Nga la rai phi no, oh, no khun Khasi no ong. Blei phi leit rung balang. Ui ong. U don ka. U kre. U kre. Tre ati. U pat tre re. Ïa pat tre ba to sa pyrkhat phi hadien phi sa sngewthuh. Tang mynta phi dang khluit ïa tam ni ïa ki mu. Ym lei phi nang ba kylla la niam kylla biang sngewbha ïa mynta lei lei ngam lah ban kylla. Shisien ba nga la don ka mon nga la mon. Nga la suk. Sngap noh. Kine kiwei ki nud tu dang khynnah tu lep lep ta. Lehse don kiba pynong ïa u ruh ban ong. Mo. Namar ka ïing nga mynshuwa ka nong Khasi te ka long tynrai sha kut ba wan nang nong nong ki tip lut ka. Pyneh shano shano ki tip nga la long ba kren sarong hynrei nga long kaba shait shait kaba long phrang kata ba nga leit ba ngam ju lehraiñ. U Syiem Nongkrem da ka dang khot sha jrong ban shong. Ban shong te nga shong pa madan pha khot. Nga shong te pan. Phi ïa, phi ko kiew pan. Nga kiew beit. Shapoh o Tuber ruh shong shapoh madan ba khot dang dei u stad. Shong te ba nang ba i paidbah pha khot ka prang. Oh. Ïa nga ba ta ka an kre. Phi long kum ka nong. A long ka nongïalam. Nongïalam lah ban ong. Te ki nongïalam mar bor ki shait shong sha jrong shitu. Te long kumta kan. Tang ba pha kren ngam ju treh ba kren ba la. Kren Khasi ke. Ngam treh ba ngam nang hi ruh ngam da kren than. Phi lah ban ïathuh me ïa kaei ka jingïapher ha ka rukom pynïaid mynshuwa bad mynta ha ka balang? Oh, ha ka balang ta. Mynshuwa ka rukom pynïaid mynshuwa hapoh ka seng ne bad mynta? Ha ka balang. Ha ka balang phi sngew ka ïapher kumno? Ïa ka balang te mynshuwa ba ngam pat da don tang, tang nga shu long malu mala kumti. Nga shu long malu mala kumti Phadar ngam da sngewthuh than. Mynta te ka leit ïaseng hok ruh ym ïoh shuh mynta kane ka por. Oi. Te nga shu pynlong ki ïaseng mar jong nga da shong ha ïing nga shu pule ki kot jingduwai nga pule ki kot, ma ïoh ïing Khristan ki jing. Ngam ju pynlait ki jingduwai. Shabash. Em ba phi pule te ka mut phi riewspah ka mynsiem. Nga hun ka mynsiem. Shisha dei ba ngam, nga, oh, pule kot khubor ting teng pule shisha shisha ïa. Te tang ba ïa kata ka por, ka por hi nga shim na ka bynta ba ngan pule pat ïa kita kiba nga donkam. Haba dei ki kot jingduwai, haba dei kine ki Baibl, kine ki ïing Khristan. Tang kumta ki don ki, nga da don sha ka mynsiem nga da hun shisha. Ïa nga la kren beiñ teng teng ko phi phi kan ngi phi leh. Trai poi suk sha nga nga poi. Ïa ka da nanda ruh teng teng. Ma ai sai ma la tak ting long ba nga ïeh hi ba la shong shisien ba nga la mut nga la mut. Ngam kwah ban pynbun. Mynta kan. Nang don keiñ keiñ ngi shu teng teng puni pei dam ïa ka dur pei ta. Shu duwai hei ban pynlait ïa ki baroh nga shu pan ma. Nga long ta ka nongpop nga mut thaw pun rat. Te ki jingbakla suda. Te ki jingbriew biang. Ta. Shisha ma amar bor. Teng teng ïoh phone, teng teng ïoh phone. Nga la shisha kynmaw ïa phi. Ba dang ka jingïeit. Tang dei la phi pat, poi ta sne. Pat poi sha ka balang dei phi la nang hi ba phi ba sani pyrsa. Em dei u khynnah ba khot ngi long tang ki atiar. Ngi long tang ki atiar barit hynrei dei u khynnah ba khot. Te lang ta ji tu khana u la don tu pa an tu nukret. Wong ni phi tu ba ïa don wong. Kum ka duk tu don ka jingïeit Muslim. Kam ju pateo kam ju ïa. Ki wan mano mano ka pdeng beng. Kristan ruh wan, nam Katolik ruh wan, katba wan. Kwah ban wan ïasyllok, nga pdeng beng, nga ju kyntait. Da ka Muslim ha. Nga kynmaw une ïa la khana noh shisien Phadar. Une u shong u ban sen la long Phadar Mynsiem. Wan ki bun kiei kiei ki jingïadei bad nga. Wan pat ruh la wan ki. U ong ba tong asha, asha wan tang ai bam ai dik mting ong wat kyrkieh shong. Da sui. Da poi sha ruh. U bthah ïa nga u. U tong bistec. U ong ong me ka duh sngewthuh ngan wan pynbaptisma nga ngan rung balang noh, mawïap noh. Bishop Vincent mo? Dei. Ngam ju ïa pat nga ka niam ïa rung balei. Tang ba nga kham leit hi kan ka niam tholik jong kan. Ba i pa la don kita tang kan ma kita ki. Kine ki nongkret ba khoi kui pat don. Nga tharai ka dei ka jingplie jong phi ka dohnud ha ka jingai ei jong U Blei ba u sa ai phi ïa kaba bha tam. Ïa kaba bha tam. Shisha nga da sngewdei shisha ta. Nga da khih krat pat te Phadar Syndon ta. Ta kein. Te kaei ka khubor phi kwah ban ai ïa kiwei pat kiba peit ïa phi ïa kane ka jingshon jong nga? Oh, nga nang ïa shen kumno, nga nang phi nga phi nong kata. Ai jingsneng khyndiat kein ïa kan. Ai ba kin ïa long tip briew tip Blei, kin don burom akor. Tang kaba tam ka dei ka burom ka akor ka ktien thylliej. Long kiba ïashah, long kiba jemnud, long kiba pale. Wat ju peit khmat ïano ïano ban bishni briew, ban peit sniew briew. Wat ju ong uta uba sniew, uta uba kumta kumta te dei. Ngam don ka mynsiem ka kum kata, nga shisien shisur ba nga khuid nga khuid beit. Nga ïeit lut ïano ïano ruh. Ngam ju isih kiba duk kiba. Na ka daw kumba ong u Jisu, suk kiba khuid dohnud kin sa ïohi ïa U Trai. Nga tharai phi te, nga tharai phi sa ïohi beit ïa U Trai. Phi sa poi beit sha bneng khlem da don jingthut jingwit. Te duh ngi ai khublei phi kein ba phi nang koit nang khiah. Nang im shong prah shong shang. Da phone kein lada phi donkam kano kano rukom jinglong mynsiem. Ngin sa duwai ha ka phone ruh. Te kumba phi la long kano ka sa jong ka jingaiti lut ha U Blei, nang ai aiti ïa lade. Nga sngewkmen eh ba phi duwai ka la por 3 baje. Kata te ka dei kaei kaei kaba. Tang kat sa ba nga klet kata no. Ban ngi dong tnga leh ma leh shabar ne. Ish. Ish, syabas, syabas. Minit, minit. Khublei shibun duh. Khublei shibun ïa phi ruh. Jingim thymmai me ai da jingim jong me ko Trai. Kumno ngan siew kylliang pop jong nga, me la map halor diengphna, me kit lut, me sait khuid ki pop. Namar me ïeit ïa nga. Long kumba ruma ba nga shem biang ka jingkmen. Namar me dei ma me nongïalam jingim jong nga. Ngan ïa ïeit ïa me ko Trai. Nga aiti jingim jong nga to shem mynsiem. Ka thrang ban don bad me shirta. A Trai, kano nga ïeit ïa me. Naduh ba nga long Katholik mynta nga khih krat, nga khih krat tang nga da sngewhun ka mynsiem. Nga shu Easter. Long la jong ngam ju kynrum kynram shuh. Ïa i jin nga shu duwai beit. Don kaei kaei nga shu duwai beit. 3 baje man ka sngi nga ban duwai. Shuwa ban khie bad shuwa. Balei 3 baje mei? Nga shu kwah duwai hei kata ka por ba ïap Jisu.